Ka jingpule na ka kita peningkong u Samuel kalindong kabasau kadkod iwe hadu khatwe. Kala jaba ki Israel kila let yeliet ma Persha ki Pelestia. Magi kila sher dara ha ebe nezer ki Pelestia pade ha apek. Ki Pelestia kila yengriang Persha ki Israel pad habagat ma kala shetik ki Israel kila shajab ha ki Pelestia ki ba la penyap kumbasaw hajar ngut ki rangba ha kajaka yele. Haba ki shipai ki lawan pai sha kadara ki demen ki san ki Israel ki laong. Blei utrai ula penher krat yengi menta kasngi hakmat ki Pelestia. Dongin ra shani ya kasinduk kajutang utrai na Shilo ba unduk ban hapadeng jongi ban thiet kala yengi na kabor ki nongshun jongi. Kumta lapha ki briu shashilo bat kilawan ra nangta ya kasinduk kajutang utrai ki pat ubashong halor ki kerubim ki khun u eli u hopni bat u pinehas kiladon hangta bat kasinduk kajutang u Blei. Tang shupoy kasinduk kajutang utrai ha kajaka shong dara baro ki Israel kila yarisa jam hadu bakakendo kala sawa. Haba ki Pelestia kila yosngo ya kajing sawa kata kajing risa kila yoong. Kumud ayu ken kani kajing risa kabajam ha kajaka shong dara ki Hebrew. Enda kitem bakasenduk utrai kalawan sha kajaka shong dara ki Pelestia kila sheptien. Kila ong ublei ulawan sha kajaka shong dara nangta kila ong adur lanot yengi. Kum kani ompat judon menu adur lanot yengi. Ue ubala bentiet kala yengi na kabor jong kini ki Blei ki baklain bor. Dei kini ki Blei ki balapom ya kinong Egypt da kaklam harukom hari kenja. Benjau jalade bat le kum ki rangba ko Pelestia yo pi kalam rau ha ki Hebrew kum balong maki hapi. Le kum ki rangba bat yale kumta ki Pelestia kila yale bat ki Israel kila shajob kila heryap shalaying laying bat ladon ka jingpenyap ka bujur hadu laipo hajar ki shipai kjad jong ki Israel kila kelon ya kasinduk u Blei ayokni bat ki khun u eli baro arngod u hopni bat u pinehas kila sha penyam ka ktien jong utrai. Kasam saupusaw kadkod kendai hadu shipo katlai hadu katsaw bat arpulai hadu arpusaw. Ben ban menta mela bretno yengi bat mela penja purom yengi. Memju yachu bat ki perton shipai jongi. Ila paidin bat herkrat na unong shun bat ngi la sha kurup haban dabyang ha ki nong shun jongi. Mela pensha ken iu yengi ha ki para marjan jongi. Pensha kren ben kren ko ha ki para briu. Mela pensha ken shi yengi ha ki jait ben riu. Pensha ki ben ha ki briu baro. To ki joit palei me yothya ko ken rat. To yeng wat bread yengi chunom palei me tap yela kakman. Blei meklet ya ka jingkor dead pad ka jingjen jar jongi. Ka gospel kat kum o Marcos bukuit kilandong kamaningkong kadkot saw po hadu saw pusan ubapang yang lingkod ulawan siya u Jisu padag badem ko siu ula kerpat jingirap na u lada memon ulaong mila penpen kuit yanga. U Jisu pan ulas ngosan yu ula kner yala kakti batlokta yu ngamon ula jubab. Tukut no, markum ta unyang lingkod ula ja na u bat ula kut. U Jisu ula bidong ting u bat ula pa no u shi sendon. Ben wat yatu briu ula ong kilit bak shaw lingdo ba un petu yapi bat do terwa ya kajing aingu kaba Moses ula hukum. Kani kan saki papi la kut. Utaw priu ula letno bat ula stang penban ban penpriang yakani ka kubor keleng ula penbena pat ba hadu kata ba u Jisu
umla shu banlet rung ha kinong ba ha ka bapau Henry ulasa ha kijaka kenja pat kibriu kinawan shu u na keleng ka gospel jong utrai